ki nongelam shnong jong ka umsning proper hene ke janmit jong ka arphui tarik ubnai liber arhajar arpusau kilala ban pli perdai ka umsning springfest arhajar arpusau ya ka blapin long hamadan rim ha umsning hak di kesengi pli ya kani ke tamasa lawan ban pli pajba da uba roki kela ubadi chairman jong ka umsning town dorbar hak jeng don lang jong ki bor peniat shnong ka umsning proper uba angel star khonghat ubadi rangba shnong kidukhat jong ka executive committee ka dorbar shnong kinong elam jong ki artli ki senglong kmi umsning pelun bat ka senglong kmi ka shnong umsning proper lambat ki wiki Haswa ban pli la yo ban khap yo ribbon na ka jaka bla bu ban rong ki pat ba sha kani ka jaka ban penlong ya kani ka festival ya ka bla shna pen itanat bha de ki rukom tenrai ban syukdo khandiat bala penlong ya kani ka tamasa da ka jingthmu ban penmi pisa na ka benta ban thiet jaka na ka benta ban te ka ying ICDS lani ka ying sam shana shaki long kami ki ba armet bat ki khulong khna apo ka shnong ban long ka jing tip shabaro balasai ka sngi on penlong pat ka jing yakop pen ib jing bhabreu ki long kami ya ka bala tip kum ka Mrs. Umsning Springfest arhajar arpusau ha ka bakila nang yai pen khre shat ban kiu ha ka rensan la shai ka sngi Kong nakaliang yung kadar marsnong muslim popare so ban ay kublay ibaro kido karane nakaliang juga sengete muslim tulun nakaliang yung sengete juga muslim popare dekat jingung dekat joni chairman joni igala lebak kimbat kani kasingin juga jingsa mau ba kita kasingin pilih ya ka Springfest kabri juga muslim popare juga muslim arjar arusau tinggi kerpat sikitian artin nakaliang chairman sawan pilih ya kan muslim Springfest Shawar play kani ka using Springfest ma tena kaliang jonga kumbala persong kaliang orang basong bapre tena kaliang jonga nga ai ke jing play ki sing te using ko ba ka chu ko sing te using pulut kaliang jonga committee jonga basong using properly mar kani ka Springfest kadai nang apta kadai nang ta jing don kam kaba kongsan jon kab sing ko akaba ngalade ban keren menin jadi ni mata kataw long ba nakaleng jon aku chairman ngakit bok kriang ya kani ya ka jingmu jon ka snong krang ba ka ka target kaba ka target nam ta ka jing ha jon ka snong thau nam ta bon ma ya karoi ka par snong thau kan long ka ba job ba seiso de mata juk por ngan plino ya kani ka Springfest rekat ba tulong snong proper de nga kit bok kriang ban ngaker ku kedok bahkan long kan kali Springfest kan long banyak back ya inti. Dan